Kae kahukum kabakongsan na kihukum baro. Kahukum kabakongsan na kihukum baro. Try uba ublay jongi ulong uwe utray. Pin 8 ru ya utray, jingmut jing perkat jong pi baro, bada kabor jong pi baro. Kai kahukum kabaar, pin 8 ya uparamarjan kumba yalade. Katkum kito ki ar hukum, ngayoh badon lay teli ki benta jong kajing 8. Kakabanyengkong kajing 8 ya ublay, kakabaar kajing 8 paramarjan. Kabalay kajing 8 ya lade. To batay yang kita ki benta kajing 8. Kajing 8 ya ublay day banlong na dohnut. Kemensiam ki jingmut bat kabor jong ibaro. Mday tang baduay ne balay jing yaseng man kapor. Kajing 8 ya ublay day banlong na dohnut. Kemensiam ki jingmut bat kabor jong ibaro. Mday tang baduay ne balay jing yaseng man kapor. Kajing 8 ya uparabriyaw, kalong banyarap ya ubadon kam. Kumbale unong Samaria, babha ya ubahap hap deng kinong lute. Kajing 8 ya lade, kalong ban sumar ia lakamet. Ban koit ban kiak krat, nangta ban kiar na kajing dikciat jing bam koi ni raja. Kentait ya kibas niyaw. Yait haka akor kababha. Kajing 8 ya ublay kemut ban burom, syania. Bat ko ngu, ya uda kadoknut, kemensiam bat kajing mut barok. Kam datang ban kren bangi 8 ya ublay. Henry ban peni ya kata kajing 8 leng baki kam jongi, da kabaduay, ko nguh ya kijing hikai jong u, bat im hakalenti kababha. Lada upara brio udon kam jing yarap, ngiyarap ya ukat bangila. Lada ubakla, ngisngew bhaban map ya u bat empenrem ya u. Kajing 8 ya ki para brio kemut, ban burom, jing yarap, map bat sumar ya kiway, kumbangi kuah bakiway kin le yangi. Kajing 8 kam datang ya ki para lok ne ki baiet yangi. Lada upara brio udon kam jing yarap, ngiyarap ya ukat bangila. Lada ubakla, ngisngew bhaban map ya u bat empenrem ya u. Kajing 8 ya lade kemut ban sngew sarong, ne ban perkat tang ya lade. Kemut ban tip ya kedor jong lade, ban sumar ya kemet. Ngi sumar ya kemet. Ngi pule bat nang ya keke ki babha, ngi kiar na ki jingblian ki ba penjulor ya lade. Bat ngi tip ru ban ong em haba kai kalak ban penjulor ya ngi. Kemut ban tip ya kedor jong lade, ban sumar ya kemet bat kemensiam, ban penpa ya ke jinglong, bat ban shim ya kirai ki babha na benta ke jing im jong lade. Kine lai teli ki jing 8 kilak ban long kum kanong rim jong ke jing im ke babha, ke jing ia day bat ublay, ki weipat, bat ladehi.